Kwa every pensong tu hagani ke jingisem ke bangi yesem mentah kalong ba kini baro kilong ke jing pyndep ya ke jingthmu ke jong Blei ke jing pyndep ya ke jingthmu ke jong Blei ba ya ke jing yetho lupa ke bo Blei la da ban yetho lupa lada ke khtian ke jong Blei kam shim la kren ban lada ke e ke ba la kren kam shim la ja ini ban arta tien ya ke khtian ke jong Blei re ha ba ke khtian ke jong Blei ke kren bat ke urlang giram kam ban so scam shu hagak tin ke jong Blei amen lam nong jang amen giram kam ban so scam shu hagak tin ke jong Blei no ke tin ke jong Blei kalong kata ke ba pyndep ya ke ba ke kren de kata kalong ba ningkong ke bang akwa e fi pen so to kata kalong Blei don ye ke jingthmu ba Blei pyndep ye ke jingthmu ya ke ba Blei ukren ya kata on pyndep jingthmu ke jong Blei berbuat kamde nak benta bat sngewnguh kam tam ye nak benta jingi ki banget kemal bau Blei don ye ke jingmat sngewnguh nak benta jingi Blei don ye ke jingmat babha nak benta jingi ye ro ye trai tapi sngewnguh bau Blei don ke jingmat ke sngewnguh nak benta jopi kata ke sngewnguh jopi ke wan no Syaitan pen glumari ke jingmat pakhat jingi breu anong bau Blei ulat hat badu breu lani Blei ulang ubasnya, warna kini ki baru, penjai kini ki baru. Ngamar hakum kini kita ma kiba ngimla ban iri ni khmat do ini phai sno, ginam ye phai so breu, ini phai si kiba kenjaman siem. Hagba kenjaman siem dan sibun ki breu, kiba keli jingkeli sepang ke jinglong bakhoi, ani ke jinglong babha ke jong Blei. Re kwa ban itu ye pi ba kini ki baru. Kiba wanja, kum kiba ngai giran kaman kenma bo Blei don ke jingthmu ko babha na ke benta jingi. Lafin puli ngini pe nuksan na ke tin ke jong Blei namar ko wei ko ke jingja ke tin ke jong Blei kam ta ke testament ke bathmai kilong ke jingi kai bat kilong ru ke jing ringdor ya ke jing pyndep ha ke testament ke bathmai ber ke ya ke jinga bat jong pi ko benta. Dari ke pe chpang ke jingi ya lenti jogi khun Israel men ba gidang don ha ke ri Egypt. Puli Exodus ko lang wakhandai khat ko pra Ketian ke jong Blei ke kran sepang kijing yap them kijing ke nemsniew wanja ke Egypt ringi ayo U Blei bah peng jong kata ke nemsniew wanja bat sipun ki dak kijing jabat ki bakla bat ki ba iteng ke ba ismet ban snap ban yethu khana ban yoi ban petru apeng jong kita ke baro I U Blei we da kerpang ye ki khon Israel hakata ke juk kari ke balawan shop ke ni ke nemsniew ano nga na potential hitap bagi nang syakri U Blei amen lawan nong amen compare ke nemsniew ke ba kohnguh kan wan na ni ka pyrthei ladangila putiang yu Jesus Christ ke download ke jingi ladangila IT ke jingm ke jingi U Blei ladangila don ye ke shop ke jong man sim ko ha ke jingm ke jingi ngim dan kam shu ban shapteng ngiran kam so shngan ya bo Blei ulong ringkat bat ngi bat ke jingthmu ke jong Blei on pyndep ha ke ni ke ya ke jong bat jong pi menta haleluya ikon Israel kim shim la yap ha ke nemsniew mono ba yap mono ba ikndo ke jinge kini ki ne ki breu ki bam shim la shakri U Blei bam shim la phai U Blei bam shim la nget ha U Blei bayem tene tak dal la manga phi dunai ke jinge ai ke ke jingi kai ke long ke jing pun ken ma ke ke jing ja ke long ke jing pun ken ma kum ki banget iron kam ban bu ye ke jing skos kem ke jing how try om ha ki ke jong ke pyrthei bu ye ke jing shanya ke jong pi U Blei bu ye ke jing skos kem ke jong pi how try akhtian ke jong Blei ke kren bakini ki baro kin wanja hakri ke hakaya jong ke ke ya ke ba manga phi ya lenti lese kini ki baro kin wan banja lada banja ha ke testament ke berem I social kaya bagi puli lari nang man fusan bah ye ke banja ha ke bor ji khun Israel men bagi dan ke Egypt nganong pi kanlong ke ba isir kaya ke excitement bah kumno ba ko ke kelas 6 kumno ba wan ke jingdym ke batap ke Egypt baro ko wei kumno ba habu pria ke ba shibun ke jinyap ke ja bat kumno kijak kuat kami kini ki merat ki ba ikan syah kami iwan hagi yeng kita bagi yeng kisam lada itu karena lesi kanum long tan ke ba itrium lade ban pasmo ma ban berkat ndai lade pi rong shisha lade pi yai nanti lade pesotho lada pi dona ke tu jaka kanno ke itrium kita ko ke longi ai ngoi pa U Blei bo Blei ula sumar kan dong ye ki khon Israel
kon Israel ki lajem na baro kan nemsniew wan jaga rija bana kwa ya gaman keren daga jingai hagari skiru baka nemsniew kan mla ban kta iki banget ki bala pediang yo Jesus Christ haga dono joki amen dena daga daw ko ki kon ki jong blai ki bala pediang yo tra ki ban shem ki kabu ban yalap shi ki wei ki bring ba shakting let chi ki bring ba shakting ki ba kyo ki ba smet ki ba smo bai ga jingma ga lap haga jingem ga joki yet ko ki ga dong ga jingkerman how tra Jesus Christ dan ka jingkerman how tra Jesus Christ baning kong kini ka jingja baro kidai na ka banta ban pyndep ya ka jingthmu ka jong blai ban pyndep ya ka jingthoh ka jingthu bat ka baar pat ka kwa ya ka pinyo lyngba kini ka jingya lenti ka banta kata galong bangiron kam bar suthu ba U Blei u kwa ya ka jingkongo na ki breu baro U Blei u kwa ya ka jingkongo na ki breu baro U Blei u bagi sakri u dei U Blei berulong halor baro bat ka e ka ba U Blei ukran ya ka tangiron kam man nget bat ka tangiron kam ya ka bangin kongo nama ulong U Blei ulong halor baro I kongo e ki kimi ki pan bagi long halor jongi I kongo e ki nong elam bagi nong sensar ka kari nama ki long halor jongi bol sir hatu la jukli na bagi jingini ki jikali hatu piju kongo na empat U Blei ubah halor baro ubah thawe ka met bagi mensiam bagi jimun jumper khat jompe kata kalong ka jingkali abawan ka jing ja ka bakumne ka sarkar ka penai ka curfew baro ki breki kongo ki shanghai ki mimi shaba ki pen kongo ek baga sarkar ka ong hindre hatu ngila kongo ne empat U Blei hatu ngi pen kongo ne U Blei agni ka long ka jing pen kan mau yang ba ye phi ba ngi lang hi baro akhtin ka jong Blei kren shipang ka jingja ka weni jingja ka pelan kau sendan ki kon Israel naga jinglong merau how exodus long kalong ka ar ka khot ka nyo hado ka khat ar la fin puli hang ni fin sham ya ka hukum ka U Blei u ai ki kon Israel U Blei hukum ki kon Israel ba ki don kam ya ka ban penyap ya ulangknya ba kum juru ya ka ban shim ka snam ba banta ki shaukat ka yeng ka joki ba baru ki kon Israel ki ban shong ha po yeng kim de ban mi shabar ki ban shong ha po yeng but ki dai ya ka ban le ya kata ban ai ka jingknya ban ba me ka do ka ba kila ai ka jingknya but haba U Blei unpa ye gajing bishar lingbau angel jong gajing yap u angel jong gajing yap unya hapro ko ke region but kanu ga yeng ka bam shimla don ye ga snam ka bala ta ga shaukat ga yeng ga joki runga ga yeng bat penyap ke bala khan ko bat merat bat breu kita galong ga hukum ga jong Blei bang kwa ai pen so tho ye ga ni ga jingi kai kani kam de ga jingi kai ye ka bangin penshong rem ha context jong ga curfew dan sibon ki breki ba penshong no rem de konteks agade curfew ba hero gini ban shong khap hai yeng de ban mi sabar kani kami dei berkata ke dei bat ke jing pen ko ngo ke jungi ke tien ke jong Blei Blei sum oi ni ko oi ki kon Israel bangin shong khap hai yeng le bangin penyap tulang brad bangin ta ke snam ke shokat re ko wei pat ki benta jo ke jing ko Blei dawai na ke jing jong ba jo pi bangin ko ngo bangin ai ke jing ko singi ki met ke jing ko ke jing knya ke ma khmat ke jong Blei hatu ngila pen ko ngo ne am ya kita Akhtian ke jong Blei ka ong ba kino ki breu wat ki nong Israel ru ki bam shimla kongo U Blei kin yap hagni ka jing bishar wangal jong jing yap wan ban ya dang ta bat un penyap kita gi baru ki belak khanen kong bat breu ban rat kita ken ki bam shimla kongo ye ka hukum ka jo kinong Egypt kinong Egypt le kum mungkin kongo haba ki ngai wat ya U Blei baki Israel ki maniru kinong kongo Ajing kali kalong hatu don neam kinong Israel kibam shimla kongo ya gede ke hukum ayo U Blei kam shimla don kadu ka jing yethu ba kidong Israel lani ka wei kalong yeng kala ya tam lani kala ya lat na ke hukum ke jong Blei de baro kila kongo ya ke hukum ke jong Blei enjin la kwa ba kani ke jing ja baro kan put kan ma ngiru ngi dei ban kongo U Blei nong jam amen Kani ka jing kongo U Blei kam dei ka jing kongo ban shong hai yeng ban set khap hai yeng wala da kata kam dei ko bakla la filero hindre ban kongo U Blei ko ban IT ya ka jing ka jing shong Blei ban ai ya ka jing ka jing kum ka jing knya ka pidang gona khmat shong Blei ban ai ka jing iki met ka jing jumut khat ka jing ka jing
ndai ban syukun tang bagi la pediang yu Jesus Christ bagi don yu Jesus Christ ku nong pendem ke jingi rem ge nyahat ha kelenti ke batmai mo blei u khat yang aba di phi bagi nyahat. Hallelujah. Kini kilong ki jingpen ken mau ba ngide ban ko u blei na ka por si ka por hukum ye ki kon Israel ki puli Deuteronomy ka long ba ar praru u blei hukum ye ki kon Israel ba ka dei ki bikin ko lam kum ta ga jingtem kan wan jangan bagi dia jingjar kali ko wei ka jingtem ka ban jaga pyrthei bar ko wei nama ki bre ki saila U Blei khamsop ki bre bikin ko U Blei ban U Blei balai nama jumla ban U Blei dei ka ba khadu ka nong ye pi kan kanu ka long ka ji triam ban yang persya U Blei wab supol ong kadang-kadang persubhai ki bre ngam padeu syakri sa U Blei ngam padeu syakri sa trai Dia tak tahu kasi kili kalau hatu ngi persubhai ki bre malah kasi lani ngi persubhai u trai kalau ke bedai ngi ya ke bagian kohnguh ya ke hukum ke U Blei kedai ngi bagian kohnguh ya ke tian ke U Blei ngi nya ke lenti ke batmai la kan ni ke cinga lenti ke mentah ke cinja ke mentah ke pentmai ni bagian dai ngi bagian kohnguh u trai to ngin mahat ya revival ngin pentmai ke cuma tu kat ngi menau trai aku aban kohnguh ya me hallelujah tinggal jam ya ro u trai exkem U Blei un ayang yang apa di pi ke cingai ha ke bagin la ban kohnguh hi kan nemsniew ka wan hagari Egypt ki kon ning kau baro ki la yap lot kun thop yau kon jong paro us im jogari Egypt dan he kerdan dan berit kerdan akhmat jong Blei ki ban kohnguh ki ba penken ye ka tien ke jong Blei baro ken ye kendo ya ga jing bishar den de ka da compare pi lo ki tongit ken ma wi go wei kadai ni bagian kohnguh U Blei lemba jong kani ngang escape kan long dugum ke jingpun kre bagian syam yo try markamat makin ke jong Blei ko kan don ko wei ka por ha ka ba makin ke jong Blei ka khat ka por jong ke jingrong no aga ba U Blei Jesus Christ wan man shau no e ga balang na ni ka pyrthei bar ko wei ka balang ga kita khat ka met ke jong Christ bal punya so ila dia badu Christ kibala ino e ka pyrthei kibala punya so ila dia badu Christ kibala rung sigi hima ga jong Blei lemba ga snam ga jong trai ye kita baro ga tin ga jong Blei kom ha ga ga sigi jong ga jingrong no u Christ un shau no un ra no e ga balang baro ga wei shaladi kita ki bab sham la pdiang yo trai kin shai ha ga ni ka pyrthei but ha ga ni ka pyrthei ki ni kendu ye ga jingjen jar ba dei ta ga jingjen jar ka jingjen jar ba ka ba tin ke jong Blei kom kam pan ju jam ben menuru but kanom dan ru ka jingja sasisien kom ka ni ga jing jaha ka pyrthei ka jingjen jar ba but ki bre ha ga ni por kinya lyngba ke jing but ke jing jenjar ha ga ba ki ang U Blei kim yo Blei yo sno khadu kintem sno U Blei dia le persya sno U Blei kam tam le ha ga por ka ya ha ga ba usoitan lo yo ban sukor ki ha ga siteng jong ka nyosnam ha ga ba usoitan ulawan ya ka ba un pa de lyngba ni umrat klau ban petrikam ni ga shap tin ke U Blei ka ai thu ha ga kita harus berbangun mengkat lai pulil nong bodoh koi fiksya mang tu kadang gajing pentrika sedon gajing pentrika mega shap jong merat klau andau tau merat klau ulami pau ni ko pyrthei lo yo bersecara ni ko pyrthei bodoh koi ang tau su pentrika mega shap kum ka dak jong gajing mani u ki priyo ki ba pdiang ni ke shap de le ke no shu ya gajing ma aku apa ni tu pi kata kam pasim leja mentah kam pasim leja hinre kan saja apa kalau dan subon ki priyo ki hikai bakalaja dia tak kenal kawan ke jingklumah dainam dai janam la janam patja kini ki baro ki berkelumar kanong ini kam dai U Blei aku apa ni tu ibi tin ke sungai ben keren syai kedal kanyos nam ke jingjen jarba safu ar benai ni U Blei juga pop punyo pensencaran bol ke pyrthei bar kowe safu ar benai tang safu ar benai puli ko nong khat lai ni yang tu safu ar benai ke lais nam shiteng unyo ban le don bore ke pyrthei bar ko wei ha ga baki bre baro un bore ki baken piang ye ga shap bre lo piang ga shap kinya le bag piang jong ke jingbitar ha ga bag tien ke jong Blei kong shibon ki jing ye bat ke jingele ke bag ke si kendo ho ki bre ko piang ke si kendo i ga jinge tang ko ga long kidan pari ga jingkerman na ga benda ga bom jugot hendai na ga benda jong abat jong pi mentai jongin ken mai ri kentin mu Jesus Christ ukren kini baro ki long tang ki jing stang jong ke jinjar tinggal ye ro ye try hikman bagali tang ke jing sedang na ke benta jongang keman bagali tang ke jing sedang nama belai ngadep
bangalajan menyesiam baru try. Kenapa ini benong? Kedono jawai buai bangen. Tiap kali buat kami ke jingthmu ke baar ke jingja baru ke wan jari ke kelong ban. Yalam nengi sya ke mensiam jong ke jing pyndep bat ke jingkonguh. Ke balai ke bangakwa ye ke ban nyethu ipi balai ki baru ke jingja kija nak daw U Blei ukwa penyelek persya ke Jingsarong jong U Blei. Blei ukwa penyelek persya ke Jingsarong ke jong U Blei. Blei ulah sarong pelat ke pyrthei. Kedong ipi pai si ke jinglong jing Blei ke pyrthei. Manu bam sarong sudah. Dan lu berserang bau dan ya ke sepak ke pau. Dan lu berserang bau dan sibun ki caka ki puta. Dan sibun ki berserang naga daw jo ke nam berkeburang. Dan ki berserang naga daw jo ke kerdan. Dan ki berserang haga pun ki benta jo ke sigim. Ki Blei hagi di sigi kilong ki Blei ki berserang bat ki bam trek ban pendam la ni ban pedret ni ban nyai ka bensim jong ka jing pedret. Ka ban ai pi naga nuksa ya shapang ni ke nemsniew ja hagari Israel na daw jong ka Jingsarong ka jong David wala da ulang U Blei ubakat kum ka download ka jong Blei rei hagoi ka por kum ka jinglong Blei ulakum sarong fin puli ar sambal ka lang ba ar pusang nya puli ka por ar sambal na ar pusang kum U Blei ula sarong berhaga ka Jingsarong ka jong U Blei ula sngewnguh. Sngewnguh jong Blei hagni ke por naga berta jong David kadai lyngba ka nemsniew. Hot U David u ye kendo ye ke jinge. Kita balai ba U David u kendo ke jinge. Kamdai naga daw ba ule ke kam klem. Hagni ke benta ndai naga daw tu ni punya Blei. Hagni ke benta i ba U David u pensusi U Blei lyngba ka jing ka bensim sarong ka jung haga ba ula persang ye ka ban ken iki pat Israel ka Judah ka peni ba ula duk no ka jing senya jung U Blei ula bo ka jing senya haga jing bon ki pat ki sipai haga ri ka Judah ri Israel boro ka we pen puli hang ni kwa pen puli hi ye ka no ka ba ku sa boro ka we fin shem ye ka jing o shapang kumno ba U David u ken ye ka jing don jong ki pat Israel but Judah kapani ba gadon no jong ka jing soshan ka jing ha ka jing bon pat hagi ni kisi dan sibon ki Blei ki babo ki senia shu U Blei ki bu senia ka spa lagi don ka spa ki skong ba kilalong ki Blei ki ba kemen ba ki ba hon ba ki ba nan shu ka jing kuslai kendek lo datang shuduna ka pisah habang tang kata la tension galawan tang sumbiang ka kam ka jam hanta la stang ka jing kuslai bat ka jing klumar jingmot U Blei ki bu sharot ki bu ye ka kam ka jam ye ka spa ko khman hatu kam long wat yang ba je phiru bon sin ka jinglong Blei ngeno ya kdo ki we ngeni kdo ye la diru kadang ka por ka ba I collect U Blei ki phai ki jogi ka pyrthei ka influence jogi ka pyrthei ka long so strong kalong dan bor hadu kata bon sin ha ka ba pelong ngi begin phai shaki ki jogi ka pyrthei Wan U David bro, U pek nesi ki wei pat ki jagri, ki ri, ki bambarjan li ki wei pat ki ri juga perthei I ba kumno ki siem, ki kren sarong sepang gajing don jong ki sipai, ki kren sarong sepang gajing don jong ki riu yale bat ki breu ka ri. U David nado ke bastang judon ye kata gaji perkat bu pe gaji senia U Blei. Nah gaji long kena gaji long samla bu gaji senia ka besis pa ka besis pa U Blei. Anda la long siem, dala dana ke kerdan siem la yo ke jingker khu ke ba baro saudang ha gaji siem keju. La syak pengop ha ke siem jong gaji syak syukur gaji id ya ke spa la de gaji senia ha ke spa la de gaji don jong no ye jong ki pa yele na ke benda ke thma. Den ta daw la nyo ye ki nong Israel la nyo ki Judah. Taktien ke jong Blei kong ha David le ke ne uklampoi perkat bagani ke Jingsarong kan kata ye ka download ke jong Blei hadu kata-kata U Blei lawan ban ong U David jet kini ki lightly ki jing bishar ke bagan bishar me baru kini lightly ke bab sultan nak sudah pinya puli report dia ka download nginya puli na du khat ke ba ini puli na du khat ke ba shpo Take download David kala show you hadin bula can you fight ba David lo ho try ngala laptop shika de ha ga bala le entre menta atra nga kan pa de tupen nam no e ting le bom manu shpi jome na bala le be David la came and step with him try ngala one
how God long itu lembau no EU David awang kilek keren bu David kumni awang utrai ngabu hamil lightly ki hadi bu David la keng la nyowe ki pa Israel pa Judah baro ulapan ma lo sutu ki jing maklar jang ne wala kata waban siu gedor ngangit scam ba mga pi gidon ka ya jong jing ai bau Blei udang yang Islam nak benda jong David ni pet kini galong jing kai ba jing sneng pat nak benda jing Blei ang lightly ki baro tu jet ba me ka wele ki ngan le ya kata hame kum tau gan lawan how David boleh tu baulang kan wan hame nyau snam ka nemsniew hakari ka jome tari number 1 lani memang ban phetjap lai benai hakman kinong shun jome bagi be eme kata di number 2 ka baar lani kan long ka jinyap them lai si hakari jome menta tu perkhat batu ngap ta ka kumdongan pai ktian hau ta bla pha yenga beliau jet gini lightly gini ke baro nyau snam ka nemsniew lani lai benawan phet ne kinong shun ke jome lani lai sni kan wan ke jinyap them hakari ke jome deu long hau gat ngap pisa dongin ya hap te ktiu tran bagi snai jamu ki bakra ban angan hap bagi ktiu breu komod ban ya ka bangin syayap haki nong shun ke jugi tongin ngin sha hagi kti ke jom tra komod ai bagan kani ka jinyap them kan wan hagani ka ri ke jugi bagaimana bagai itu bagai jinyap tem kalau wan negeri Israel baru kewe bat kadon ke jinyap ke bakra negeri Israel baru ke nyopau hajar ki rangba ki yap haga negesi nyopau hajar nak benda jadi yap nyopau ngerru gila yesu trem nyopau hajar lente ngime kitia shu gila shu tak bila kan nyopau hajar bila betul nyopau hajar Tian ke jom lagi kalau ngomong sisa, kekeren ni ke sisa. Impat ya lenti nanta. Suami ni ya lenti tungin kendet benrio. Nama bakat ni baru ketika kajing sneng ya kajing sarong ke jom brio hari ke pyrthei. Kajing sarong ke jom brio hari ke pyrthei. Keri, kita yang lama keri kisah sarong yang lagi jom keri. Ajus ngap hai kajing keren jo ginong yalam ginong mikmat prime minister nu president jo keri kiju keren salong hai laga jong keri ka jongi ka bakumta ka badan bor ka bala ka kerhai ya kajing kerku ki keren salong ya laga jong keri kalau pi kajing salong ka jong brio kala poi hadu ka skor ka jong Blei umla bansha ya kajing salong But kumbalong you David kajing bishar kala wan how David hagari ka jong David baro na kadaw ka Jingsarong. Esi kani kajing ya letir ko we kala ko we na kajing kai bon sen da yalam ko pre na pulpit nimla bar sotho. Iyo ute no yalam ko sotho e. Iyo ute no hikai pa ya letir pa ya mangi. Ni te la na ngimdon ya kani ngimlo. Ndala don pat nilaklan U Blei. Lalu fidon, ya kecil kerku, ayo U Blei, dan lalu ibu, ya kecil serong, haga dah kecil kerku tu kelaga bermut, bermut setiap banginong bangini, no iki baru Andre, tapi ni dia laga jong ke download, nomor David Blei yet dia ke download ke semua, Andre yet dia ke download, anda laslam pelat, ladir pelat, too late, yet dia ke download, lajong anda laslam pelat. Jadi kita anda jangan bercopi, tu gini je lagi jong ke download. Yo ba kiri baru kiri ke Jingsarong ke jong ni ke beriu, pelong U Blei pun ya ke jing pencitam, beliau sah kiri baru ke wanja. Lalu kadang kumtang kita mengkaman ayo U Blei, nama U Blei ulang berit berkuat senang sempat dikihon ke jong. Amen. Nak kepada juga pyrthei lesekan long ke bedum, nak kepada kihon ke jong Blei ke jong tu ke jing ke jong Blei. Hallelujah. Lagi tu yang roh itu try. Ang jamnya roh itu try. Amen. Bagatian ke jom Blei ka itu sepang kiri baru. Bana kwa ia kaban ai fi sagawai ke jing hikai ka bang ban super kan mau pi. Lesi ke ni ke jing ja ka bon ja ke ni ke pyrthei baru ka deru na ka daw jong ka mensiam jong ka jingbym sngewnguh. Ki bre ha ke ni ke pyrthei ki la im ha ka ba kisno bagani ke jingla joki bagani ke Jingsarong ke yalam sya ke jingbym sngewnguh ikon Israel puli kitab jingkhen ke long ke khatwai ke khat ke balai puai hadu ke balai pulai tengnya puli ke pori ke kitab jingkhen hangni fin syam bagi ikon Israel ki long kita ke beri ke bym sngewnguh ikon Israel kim long ki beri ke banang ban ayo U Blei berkilong ki beri ki baknyum
Barang tang ki bakhunyum ki kren persha yau syakri jong Blei Moses ba U Blei hiru. Bat ki la khunyum na ka dau jong ka jingbym bambyang la di ka jingbym ka ba kim hun kim shum la hun ya ka jingku U Blei la khu ya ki. Blei ai ki ka mana ma la si klam trai klam ksta. Kim step ka dai ka mana la dan. Kim step Nila shuya bam ben yum kam manya shet yum kam manya thung yum kam manya rap kam manya tray manya kta ala da long hagi por ke jogging in jindala yer khi like ben shuya shat le shuya rwa ben regi kon Israel pada man laga step yo manaru kim hun bam manash manaki ong ikwa jingbym menshwa nila miss gitu ke jingbym Egypt Blei ong jingbym Egypt fenomio namar ngan ai ki tangan ni ke jingbym di ban hun bagi kon Israel kim sheba nang ye ke ban hun kila khnyom yo Blei gi kwa do gi kwa chicken gi kwa jingbym makhambang bagi tin ke jong Blei gong ha ke da ke khnyom jong gi kon Israel U Blei umla ya ke ban sha de ke daw la jubab ya ke jing pahan ke joki jayu Blei la jubab ke jing pahan ke joki ini puli kalong ba khatwai ke khat ke ba life way hadu ke ba life lai ke tin ke jong Blei gong ni kintin Te kan long ka nuk maaf ya kitab jingken ni puli kitab jingken la yo kalau nong ka ba khatwai ke khat ke ba life way Tigal air na utrai kalau mino bergelau lama ki air kiar na ki duriau kalau penha labat ki la penha ru ki hajar kita ke cegah shong dara sa Blei wallam ki air na duriau la jiyo air na duriau ini kalau ki fla Blei walra ki air na duriau la be da ka air ki air ki lai hajar kita ke cegah shong dara ki kon Israel Baga Bible ko ang kila dap hagi taga jaka saudong ka taga basyong dara bat kita baro kipai ba kila yami bat kila shemi kita kisiar baro shiski bat kila lumi kita ki er kyar te utabla lum kam kendet eru lalum shipho homer bat kila yathat yaki ladehi baro sodong ka taga jaka shong dara oh kila lekman kila yathat ki dok kila penyapi ki dok kila saban yakin ya bam shingyam ya kita jingbym thamai mala slam kim ju yoshu malag si mana mentak si yorosiar oh kila yer khi kila kemen kila snotnat ka jingkemen ka bam la shubun batai kila ya pha message mentak si yo jingbym special oh kila yer khi barong don chikawir bador ka ba idiao kuma baro kila don smiling face lo kila kemen magari ka jingkhawai ka kerbang Regir khat ke balai fulai tin ke jom lekong dekat ba kata ke dok ka syudang don apreng ki bniat joki barhaba ompat shimla kthaya ka ke jingbitar utrai ka lamela persha kita ki breu utrai lo shot kita ki breu da ke jingyap them ke bajur sam haga por bi kita kthaya ke dok ka bniat ke joki haga por bi kita yer khi balish jingbang haga por balingnya khi sahu hanta kita dat ye kita ke dok Tin ke jong Blei ko ga jingbitar ke jong Blei ka lawan lap. Atu kam jah ni kisi por momenta. Ki Blei ki kwa spa ba ki tre shitom bar ki yo da shisha ke ta ke jing tre ke jong ki. Ki yo ye ke ba ki tre. Ki yo ye ke ba ki ang not. Re hatu U Blei so bhan empat. Ya ke do not ke jong ni. Tin ke jong Blei ko ki la yo ye ke ta ke jingbym. Ni ka la ja ke jingyap ke jingbitar ke jong trai ke lawan bar ke jingyap them ke ba khrau. But ula khot ketengi kita ke jaka kibrat bathaba nabala tep hantai kita ki bre ki bagi kwa kangar ya kedo ka jumi ka kerteng ha kanu ko por jong ka jingyap lani ka jingjai ka bapala ka kerteng ka baponam ka ba hagi skor ki bre baro ka sawa menta wat ha pikiran phone ru ka de coronavirus nadu ki kelung ru ki latep Balik sekolah baru kita cek kita kerteng coronavirus. Kajing kali kalau balik wanja. Ada kadai kajing hak kajong Blei, ada kadai kajing jong kajing bau semua, ada kadai kajing serong. Iron kam keban kelagu buat keloy. Ini kajing kai kam dai tang naga benta juno, ini naga benta jung ilang baro.
Bagaktin ke jong blei kong bagi kon Israel kambon na preng joki kilayap no hagi de gari khala kim shim poi shi gari kanan de tang na gadao jong ke jingbym songo na gadao jong ke jingbym hun akwa ye ke bangi nyelet bandua ya gari skill bagi ki mat ki bangala ai pi ke bening kong balai begini ke jingja ki ja na ke bertawan pyndep ye ke jingthmu ke kerpang ke U Blei la de bertemu nado ke bening kong amen inong jam ro Israel kay kita ke jingthmu kalau mengapi nyendan padu Chris syagi bam jekut ini kedua yang Jesus Christ bagi long dekat padu syagi bam jekut bersuai kita ki baru Jesus Christ boleh lupa kindan ki signal kindan ki sign dia begini ki baru ki jangan rekaman ayu U Blei bagi tir ke jom Blei kalau bersisa tadi ke bening kong ke ar pagi no kabar sutu gini ke jing jabaro kilong ru ke jing kai lese ke dei na ke dau jong ke jing bom kohnguh ke jing bom pyndep ke jing hakmat jong Blei ngim kohnguh U Blei rangim kohnguh U Blei ke don ke bainong ke bagi hap ban siu dia ke dang nom kam man pyndep le hakmat jong Blei nong try ti rap ini le ke don ke no ke ben sim jong ke jing pene ha ke bagi kohnguh e ke man ke jome Nino kam ya kaban nino kam man sungthu iri goi wat Jesus Christ budan iri berthei ulan nang ya kaban pen kohnguh il di syagaman ke jauh kupa mangapi ira di keslap berthei idoni goi banle kita kalong ban kohnguh ke man ke jong Blei amen dong jam amen banle ke man ke jong Blei kadai banlong ke jingbym ke bakin jam siam jonga ban jong pi kumau tra Jesus Christ long bat ke balai ke baginan kam man sungthu bagini ke jingjab baro kalak banlong na katabu breu la sarong pelat ke balau David la snow sarong ha ke jingla ke jung dia tak tahu wan ke nemsniew ke wan ke jingap tem ke ri ke jung dia tak tahu na ke benta jonga ban jong pi ru lesing la sarong ngim tre ban pendam jel dia khmat jong Blei kini kalong ke jingpun ke mau na ke benta jingi wei pi wei ngin yin jela ke jong ke jingem shwa bakan slam pelat ke por kat baga por kadang sya ngin pendret la di nom tral la kadang kan no ke jingpene ke download ke sarong ha ke jingem ke jonga ratu map lada don kan ke jing shania ha ke spa khapalat ban jing shania U Blei try to map janga ngin dua ya khmat jong Blei tin ke jong Blei ong ladang ki break la khat ke kersen ke jong ki pendret la di ke plagi pop U Blei un map ye ki ber penkhai geri amen kinong jam ro try ini kan tin ke jong Blei kan nom syukran namar kani ke perthei kalong kum ni kan oi pidin ke da bagi don ki break ba pendret la di kham cham ki khon ke jong Blei la khat ke kerten ke jong try ki pendret ki plagi pop ke ji khmat jong Blei kalau kebetulan kami ikut kita bengai dengan pelai kita kerja ke jiduna sini khmat jong Blei kenapa U Blei yo ban penkhai ini ban penkhai ke sini baru gawai kita kalau kebetulan kami dengan kaman pai U Blei hari ke sini ban keban khadu ke ban pun kenal hari ke sini yo ba kumnu nyem don ke ban sim jong ke jingsarong kalau pi kan mentua you bangin don ke kam hindre nyem la ban le tre kan mentua you bangin don ke pisah hindre nyem don ye ke jingbym bangin thiet lada baro ki dukan kan anong ki baro kinom long ke jubab na ke benta jong brio re ke jubab ke bashisha bat ke bangila ban yo tikna ni bintang na U Blei